Shubor nakaslem jong unongsan hima. O Executive Member ka Khasil Autonomous District Council. Badik mi ia katranat fisheries ba Mitchell wan khar ha ka singi thoding jong ka tayo balala lahir banjuri bi kipung dokha jong ka council ki baron ha ka than lailan Haripoi district ha ka ne ka singi lasanra ni ba Mitchell da ka EM Forest kong Magdalene S Maulong uba tay borlang pathaw EM ki officer lembat kiwe uba Mitchell ha ka ne ka jing herjurip ulapan pau bo donia gejing angnot banonra daga anra model haga bari wet penmi ki dokha khnang bo onla ban pendap ya gejing don kam hopo ka jilla klem da shania na ki wei pat ki jilla jingwan hier dirip dengan mentak sing yang ni kalong halor ketu ka skim special assistant ka bangi ngila ya ngila proposal haga bangi ngila ban thep bon ki dokha hakini ki pong ki wei ar ka lai ber ka basa te kibun bagi infrastruktur ki bang ya ngin hab ban le ang ni nadu kai pet kita ki pai ang te fina pet ki bala lik te nang ta ki rokom snai ka pong bat kunjur korkom ai ba mi ki dok ha ban ngai i ba hang ni ki dok ha ngimpat hon ni ini dok hai bang i thap pangat ni te ngi don kam bon ki kini ki pong ki bang hab ban develop ba ban hab ban thap bon ki dok ha ha ju ka poruk infrastruktur ka bang hab ban sna ka ya ka go down ka bang bo ya ki yakini ki ba ki bam ki dok ha ki feeding ki dok ha nang tang hi don kamru ha ka bangin snai ka staff quarter ka ba mantang i ba kala long ying ja ni mat ki staff ki ngi kim don ka ju mantang ya sa hapo hapo ya sau chung ka konsel te ngi kwa ba hang ni bon ba infrastructure ki bangin ha ban le ngi don kam kum ki life jacket ha ka bangin la ban li ai bam om ban subret ki bam andai ha ka bakin haban ai ngin sabu daki pol hang ni daki bambu pol hang ni ha ka bakin te ya ki bam kin ai bam ki dok ha bara ka ju ko por ya kita kin haban le ki bot ngin ai ki na ka banta ka safety jong ki ngin la ya bu proposal ki life jacket ha ka bakin le kin ai ha ka por men si but men step but kin ai ka report hang ni ya ki ni ki staff jong kin ai ka report ya ka jinglong ka jingman jong ni ki pung dok ha ya ka growth jong ka dok ha but kalong kumno kat kum ka jingbu ka jing yang ni lagi don kat not li ki dok ha ki ba biang bat la ki don ki dok ha pada ki ba yap la ni ki ba ja ngin tep angta ti ngile ekni ya kani ngile be ka model Andhra Pradesh ha ka bangin ni kani kali totally bangin pi ya ka production nang ni na po ka fisheries department jong ka ki pond ki badan jingdo nang ki ba bon ban yo kat ni tali ki pong kadai ke jingker ku ya ka district council but ka challenge ru yang aku mu em in charge jong ka fisheries namar bakum gini ki pong la kumno ru nila de bani iken ya ka dok khasisis nam bakan mi da kitan ngam de su da kilo kan mi da kitan ha ka ba nginla ban sedang ban peni bat kani aku ba kani hi ka ki pong ki bron ni lada in the long run pedeng aku ba kini ki pong nginsakan bird iki kum ki jaka ban bu ik sembai na lada ka biang gafan bangin yo aib de gitu kinong rep ki ba don ka jurisdiction ki jai dokha ki ba he kloi ba ki ba ngin yo ban bam hi ki de ka khaba bang on khasi le ni ka roho bang itep nang ta ka katla nang tangi don so ki kha pangas ki bangila ban ye thep lang kom don e ka ban e le ri thep lang bat kumjur ki don ki ru chanda ki bangin habu ha ki wei bat ki pung ha ka wei ka pung ka bangin khle lang ki bakini ru gilong ki ka grut ki kolong ka ba kloi wala dang ibu e ki mot kumno hapo kan rum nai ngin la ban pek wala kalong hi kum ka sun binang ka blong suitable na ka banta jong ki la dang ibu e ki rum nai hadu prab nai ngila la ban ken bat ya kini ki laitli ki pung ki bangin bu ki ka rohu katla bat ki ki khalasu khalokal ek mot ki tu maximum ni persang ban bu e ki ngin eksperimen ki kumba sipo bana kani ka first experiment jungi kan long sipo bana ban ngin sapek pada kila long feasible ini nak benta ka long run bana ti ngila ban tam dan itu na i ka nak benta kini ki nak benta tang kini ki pong nak benta ban penbiang ya kani ka ya kini ki pipeline ban penbiang ki jingdon kam ya mentahi ka jingdon kam ka jungi hang ni ka long bet ka babon hi ka ki infrastructure rela ngi khen tang yo feed ujung bam ubaman gasngi aring ikhen tang ya kani ka ya ka dani ki oil brand gitu ta kam da bon kani ka one time investment kani fi
hadian juga ni nginum don kam so lai lada ngina ban fencing ni kini ka infrastructure ngoi fi kabun ri ka jinglut ban ong hakipung na dia nang ni sisien mangilabu yagi liang ngim don kam mathet manusnan sisien ngilabu yagi ngilabu yagi life jacket kita ro kide ban sisien ngibu motor uta sansnem undang ne be ri ka ba manusnem gi bangi don kam kat bang yang patla ban le lo gini infrastructure ti kamat ya ka dok ha maximum ngi don kam ko khat san ar polak do te hendrai ka jumpen mi dokang pa ban pen mi bahau neus nem hoi bangi nomla ban pen mi kum bangi mantau snem kum bangi ai proposal namar kani kadi ka infrastructure ya bar hoi na do ka building na do ka fencing na do ki pipeline na do ki bar hoi ri la dangi khen pade ya ka jinglot tang hang ni pong temat ngin la ban ko barno la ka snem ko banon ki de ban ko barno ya ka ai ka bangi la enda sang kat nutli pong bakadon apo katrat jopi adu mentahe PE hang ni don lagi kipung ki bangla ada thap dokha house nam arjar khat phra oktober ngila thap phra 4 kilo kini kipung te ngem patip katno kini ki dokha bden nang ila tong kin mi te kadon kepung number 4 hang te ka bangi ngidang mut ban thap dokha ngin sa thap na sunan hadian bang ngila ya pen biang kini kipung te kum bakalong manta ngai i ba ngin sa pan bun ki jaka na po first department ka ba kini ki MT land ke jong forest kabangin la suban le nomor ba ke kamba PE menta ka jing don kam ka jing ka demand jo ka dokha kalong ka jur hadu kata ladangi pet ke jingwan ka dokha Andhra Pradesh ni i ba ka jingwan kalong ba ar lai kali kemut ni don kam komba arpu santon haga sisni de umdai tang nang ni na po dis council fisheries kini ki pung ki jung nga karpat ru ya ki nongri dokha ki badong kan jurisdiction jong ka si jentia bakin persyang om tang ba kinsuri ngotenat ada ban penmi nak mentau pajba ban bam bat lada sisen magila amlian ban penmi manusnen yang sa sautu ba kajing don kam kadon kajing nong kadon kadon ne am kata ka jing thumuna kaliang ka department menang penbun susu ikini gipung dokha ho nak kaliang ka department ni kwa maximum ni kwa ba lada kidon ki jaga ki balat ki bam namar ba ya kapung dokha hi ngila ban hangno ru lada ka kum kani kalai la le kabala don lupa ka climate temperature ka belong suitable nak ban taban ri dokha te kumut lada ngio ta ka jaka ngila ban sna hangno ru te kumang PE hang ni alai la ka jaka jungi jo ka council khamtam na forest department ka bahe ba pergidon ki jaka ki bam don dieng su te ngi kwa bangin pendon kam kita ki jaka nak banta bangin yeri dokha ban penroi kani ka kamri dokha